Kaseng Khasi College Jayau Shillong haka arpu praterik nailur kala penlong ke jinglek burom na ke bentaki kena puli kibala pendap ya ke degree na ke bene ke jaka puli. Hagani ke sila ya don langru urang ba open rope acting president Kaseng Khasi kemi na lor president bat secretary ka governing body uba BS Rumnong bat uba RH Khan u principal ba WB Renja ki principal berem ki kemi ki khpa bat ki kena puli. Kani kadi kasin ka baningkong baka college kan penlong ya kani ka jinglek burom ki kena ki ba pendap ya ka jing pulih neka convocation. Kata ka balong ru shibenta ban perto bat ban ai mensim ya ki samla bakin nang la ban kiu shakmat ha ka jing im ka jongki bat ru kumno bakin la ban yeng rang ba ban ya khon ya ki jing ki bawar ha ka jing im jongki. Nakaliang ukong san kumju principal bat president bat secretary jong ka governing body haki jingkren kila ai ki kinten kentu kan pham bat ai mensim ya ki khna bat ru baki dei ban kan mau ban long ki bangai sneng ya la ki jong ki kimi ki kpa ban long ka nong muna ka babahaya ki wei bat ru ban ri ya la ka akor ka buram bat ban em ka jing em ka bat tibriu tiblai Syuk-syuk hakani ka jingalang nakaliang ki bor penyai ka college kila lek burom kerpang na ka benta ki katu kat ni ki samla puli ki bawan syakman haka por basam ki cernon kata haka bala ai lang ya ki ban senran lang da ki kimi ki kpa ne ki bahayi ngasem jongki hakani ka singilayo ya ki kenten ai khublei na vice principal jong ka college I Dr. H. Todong. This is the first time that we have organized such an event to honor the achievements of our students who have studied in the college. I congratulate each and every one of you, students who have passed and graduated with flying colors from the college. Mary